U nongïalam ka BJP bad MLA ka Pynthor Umkhrah u Bah A L Hek ha ka 3 tarik Lber u la pynrem jur ïa ka jingkren kynthoh niam ba dang shen jong u nongïalam ka RSS u Sunil Deodhar ha kawei na ki shnong ka East Khasi Hills, da kaba ong ba um don jingïadei ei ei ruh bad ka BJP ha Meghalaya. Kane ka jingpynpaw jong u Bah Hek ka long kum ka jingkynthoh halor ka jingïalap pyrshah BJP kiba la saphriang ha ki rynsan social media, da kaba pynshong ïa ki jingkren jong u Sunil Deodhar. Ngi la hap ban pynlong mardor ïa kane ka jingïalang ban pynshai halor ki jingïalap pyrshah kiba la saphriang ha ki rynsan social media pyrshah ïa ka BJP Meghalaya, da kaba pyndonkam ïa ka jingkren ba pynsngewsih bad bym don jingmut jong u Sunil Deodhar kum ka daw, ong u nongai ktien ba rangbah ka BJP u Bah M Kharkrang haba kren sha ki lad pathai khubor. Ngi shim ïa kane ka kabu ban pynpaw shai ba u Sunil Deodhar um don jingïadei ei ei ruh bad ka BJP Meghalaya. Ha ka jingshisha hi, um don uwei ruh u nongïalam ka BJP na kano kano ka bynta jong ka ri u ban kyrshan ïa kane ka jingkren ka jong u, u la ong. Haba pyrto ïa ki paid nongshong shnong kiba dei ki Khristan, u la ong, u Reverend Thomas Jones u la ai ha ngi ïa ki dak thoh bad ki balang Khristan bapher bapher ki la seng ïa ki hospital bad ki jaka pule kiba la ai ïa ka jingshakri kaba bha tam wat shaduh ki kyndong kynshrot jong ka jylla. U Bah Kharkrang u la ong ba u State President ka party u Bah Ernest Mawrie kumjuh ki arngut ki MLA ka party ruh ki la pynpaw pyrshah jur ïa kane sha ki nongïalam hapoh Central kiba la mynjur ba ki jingkynthoh jong u Sunil ki long kiba pynsngewsih shibun. Haba kdew ïa ki khubor Christmas jong u Myntri Rangbah Duh halor u Jisu Khrist, u Bah Kharkrang u la ong, ngi kum ka party ngi bud ïa ka nuksa jong u Myntri Rangbah Duh jong ngi bad ngi pynrem jur ïa kiba kum u Sunil Deodhar. Ngin pynthikna ba yn ym ailad ïa kaei kaei kaba ïaid pyrshah, khamtam ïa ki paid Khristan bad kumjuh ruh ïa kano kano ka kynhun niam. We have been compelled to call this press conference urgently to address a malicious campaign that has been unleashed in social media against us, that means BJP Meghalaya, using Sunil Deodhar's unfortunate and meaningless statements as an excuse. We take this opportunity to make it amply clear that Sunil Deodhar has nothing to do with BJP Meghalaya. In fact, if you realize, not a single BJP leader from anywhere in the country has supported his statements. The contribution of the Christian community to the state of Meghalaya cannot be denied by anyone. Reverend Thomas Jones gave us a physical shape to our language by creating our script. The church, irrespective of denominations, set up educational institutions that served us even today, providing quality education at every nook and corner of the state. The church spread the message of Lord Jesus Christ in Meghalaya, asking us to love each other, which makes Meghalaya one of the most hospitable places in the country. Anyone who questions the contribution of the church to our society only proves himself to be ignorant, completely removed from reality, and worthy only of contempt. I would like to also put in record that our president, both our MLAs, had registered a strong protest with our central leadership, who agree that Sunil Deodhar's comment are disgusting to say the least. Mr. Deodhar was taken to task by the leadership team of Meghalaya and by our central team. We are certain that Sunil Deodhar by now regrets his thoughtless and tasteless words. I repeat, for it warrants repetition, that Sunil Deodhar has nothing to do with BJP Meghalaya, and as a party, we distance ourselves from his comments. The Honorable Prime Minister leads the nation every Christmas in paying respect to our Lord Jesus Christ and dutifully reminds the nation about the life and the teachings of Lord Jesus Christ. We as a party follow the example of our Prime Minister and condemn the likes of Sunil Deodhar. We understand it has hurt our Christian brothers and sisters because it has hurt me, it has hurt our honorable MLA, and as long as we are here, we will ensure that nothing, nothing can be allowed to go against the Christian community in particular and also any other religion. Because as you know, in Meghalaya, we respect all religions. And we have seen in the last more than 50 years of the existence of Meghalaya, even though we have had differences between various communities, but religion was never targeted. We have always maintained neutrality in our thoughts. And we request the general public not to be swayed by various malicious attempts to malign the image of BJP Meghalaya, because we stand as a secular party. Already the statement given by our spokesperson of the BJP, Bah Sir Kharkrang. So we condemn the statement given by the Sunil Deodhar recently in the Pyndar village at East Khasi Hills district. As you have been witness also, we have seen also in the functioning in our state, forget our state, even in our country also, but I just want to share with you, we have so many educational institutions, we have so many healthcare institutions where all the people from all caste, creed and religion have been studying there, taking all the hospitality care there in the hospital. But we never seen that a single day, single moment that is happening, the Christians are converting anyone. So the statement given by Sunil was very, very wrong, and we condemn for that kind of statement. We tell the center to control the unnecessary speaking. It is our duty, responsibility of all human being. We should not talk anything which is against any religion, any human being, or any caste or creed or religion. We should not talk anything which is inhuman. We are all human beings. We have to respect all human beings. We have to respect all the religion. We are not saying to tell to anybody, not to tell me also. But it's our duty and responsibility as human being to respect all the mankind. As my knowledge goes, before he was the national secretary of BJP, but he is no longer the national secretary of BJP. He was a pracharak. He was been here for maybe many years. He been here. That's why he spoke also in the mother, I mean, in the Khasi language. So that we understand he have been here in this Meghalaya for many years before. So that is only I know about Sunil Deodhar. He is an RSS pracharak. Yeah, he is from RSS. Yes, that is true. That we cannot deny the fact. But I'll tell you also, not only in Meghalaya, if we talk about the entire India, so many missionary school, so many missionary, so there are 70%, 80% of all caste and mostly are Hindus are studying in the Christian school. But there's not a single cases where they are forces any conversion or to convert into Christianity. We never did anything happen on the Christianity.